kulmar thlum ka sorkar. Namar ka jingjia hapoh Manipur hapdeng ka jingïapher jaitbynriew kam shym la kut satia, mynta ka dang don hapdeng ka jingsynshar bad ka jingkhmih bniah ban wanrah ïa ka jingsuk. Hynrei la pur sah shapoh Haryana ka jingïapher jaitbynriew bad ka jingïakynad. Halor kane ka jingjia, saw ngut ki briew ki la shah pynïap ha kane ka jingïapher bad ka jingïakynad jaitbynriew. Kane ka jingïapher bad ka jingïakynad jaitbynriew hapoh Haryana ka la sdang ha ka sngi U Blei. Haduh saw ngut ki la shah pynïap kynthup ïa u imam uba dei u heh ba peit ïa ka niam Muslim. Kane ka la jia ha ka por ba ka Vishwa Hindu Parishad, VHP, ka pynlong ïa ka rally. Bun bah ki dukan ki la shah thang bad ka la pur stet haduh Gurugram. U imam u dei u heh ka ïing mane Muslim. Bad kane ka jingjia ka jingïakynad ka la pur stet bha mynta hapoh katei ka jaka. Bad ar ngut ki security guard kiba dei ki home guard ki la shah pynïap ha katei ka jingïakynad, ki la shah siat bad shah lynthem maw. Bad bun ïa ki kali ar shaka kiba don haduh 20 tylli ha katei ka jaka ki la shah thang bad shah pynjot lut. Ong ba kane ka jingïakajia hapoh Haryana mynta ka la pur stet bad ka la dang khih dang khih katba dang mih ki sngi. Bad la ong ba ka sorkar ka la kulmar thlum halor kane ka jingjia, namar ba kan peit tang ïa kano ka jaka haba kane ka jingïakynad ka wan ar jaka. Kane ka jingïakynad ka dei ka jingïakynad ba ïapher jaitbynriew bad ïapher niam hapoh Haryana hapdeng ki Hindu bad ki Muslim. La ong ba ïa u imam u la shah siat ïap bad shah pynïap noh ha kitei ki briew kiba ïaid rally kiba kawang mam bad lynthem maw. Bad la ong ba ka sorkar ka nang khmih bniah bad ka nang peit bniah bad ki pulit ki nang teh lakam ïa katei ka jingjia khnang ba kan ym wanrah kata ka jingïajynjar, ka jingshongshit ban pynbthei ïa ki kali, ban thang ïa ki kali bad pynjot pynpra bad wanrah biang ïa ka jingïakulmar kumba wanrah ka jingkulmar hapoh Manipur. La ong ba ki pulit kin ïaleh tyngeh ban wanrah ïa ka jingsuk hapdeng kitei ki ar jaitbynriew hapoh Haryana.